Election. O ki program sih mawnongrim ki bun. Hynrei ka jylla ka la nang ïap arsut. Sih mawnongrim ka la nang sop suk sop malen. Ka jaitbynriew ka la nang duk. Ngi la nang ïap arsut ha ka akor ka burom. La hikai ruh ïa ka jaitbynriew ïa kiei kiei ki jinghikai kiban pyntrei ïa ka jaitbynriew. Bad nga kynmaw ha ka por ba ngi sdang ïa ka clean politics campaign. Nga la ong 98 na ka 100 kiba nga ïakynduh. Ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla, kiba sngewkhia ïa ka jaitbynriew, kiba tong met ïa ka ri haba ki peit kumba ka long. Hynrei kiba la duh jingkyrmen bad kiba sngew ba kata ka jingpyrshang.